Hani ka singi doni ka kular ka job lay ka mga kwa ban sam hapling jongfi hagabo try ong kumni lingba ka kitab Ezekiel kalnong ka ba lai phun riu ka khat ka ba khat wei utrai ong kumni yangi ngan le khambha ya phi ban ha ke jing sdang ka jongfi utau di utrai bo kular bo ang ngan le khambha ya phi ban ka jing sdang ka jongfi kaumut utrai un ka khu arsha ya ke ka bangilong menswa utrai un ra yangi un kentiu yangi un le khambha ya ke ka bangi sdang kata ke jing kular ka job lay phi na dawat judo jingkermen ya ke ka ba philong menta amar phidon ha ka lenti jongki kamba ka job lay ha ka blay un le khambha un ra un pen roi un pen manbha un kentiu un pen khiah un le ek ba thmai ka jing em chu phi ka ying ka jong phi ka jing dai ka jong phi ha ki dik sngi ka ba shakmat jong phi aga daw ka ba kut ka jong phi ka long ka ba kraw ba ni ka jing sdang ka jong phi ka daw judo jingkermen ka donut hi ka jong blay ka long tungini puli bat nga ka ik bo blay utmu nam ta jonga jong phi lengba ka shithi balai yonis kan khot ka ba ar haki ai baro men roi bat men khiah khran kuma ka roi ka ben sim jong me kata ka kular ka jong blay haki ai baro men roi ublay umon ya ka ben pen roi ya phi haki ai baro la ka de ka jing kot jing khiah ublay kwa ben pen khiah khran ya phi la ka de ka kam ka jong phi ublay pen roi de ka kam ka jong phi la ka de ka jing dai ka jong phi ublay pen roi pen man bahai ka jing dai ka jong phi la ka de ka business ka jong phi ublay pen roi la ka de ka jing puli la ka de ka no ka benta ju ka jing em jong phi ublay wang haki ai baro ngan pen roi ong ublay namar ka jing pen roi ka wan no ublay ka jing pen man bha ka wan no ublay ka jing kentiu ka wan no ublay ka jing khiah khran hi ka wan no ublay kwa ban pen roi phi ki ai baro bat ban pen khiah khran ya phi kata ga de ka kular ka jong ublay na ka benda jong philang baro na de ka dawat judu jingkermen phi ngai ho try phi sno ho phi shanya ho phi le ka man ka jong phi bod yo try phi kongu ka ktin ka jong ublay ublen pendep bagi ai baro phin roi phin man bha bat phin khiah khran padu blame pen roi ro ya ka men sim ka jong phi ha ka ba ka jingau men sim ka jong phi ka nang san pinang kop ya ka bor pinang klan pinang itho yo try pinang ka ka jinga dei ka jong phi padu blai ka nang em ka nang su thiet ha ba phi jan show blai ha ba phi shanya ha ba phi tei ba ka jinga dei ka jong phi padu te kumno ublai undio ban pen roi pat ya ka jing em jong a jong phi kumno ublai un pen roi ka jing em jong phi don ai ka banga phi ngi den kam ban le ai mangi hagabo play unyo pen roi pen man bahai ke jing chungi na ka bagini puli bat nga na ka kitab sam ka baning kong ka dekhot ka baning kong ka ba ar kong ko me suk uta ubri ubamya ka jinga sla ki bomman lemni ubamyeng ka chakai yeng jong ki nong pop lemni ubam song ka chaka song jo ki bar khi ban kaumon ubriu ubakyar na ka basniu ubakyar na ka lenti jong ka prothai ubakyar na ka rukom jong ka prothai ubam nam pen sriem yala di bat ka rukom jong ka perthai ubonom bot ya ke idea jong ka perthai henrei ka jing snot ngat jong okalong ubo ya ka jinglam jong men sim ko ko ngu ka ktien ka jong play hapdeng ka jing e ka jing le wat ya ka khmat ka jong play ka wat ya ka khmat ka jong play ban wat ya ka jinglam ka jong play uta udi breu ka ta le ka breu ka ba play udyo ban kerkhu breu le ka breu ka ba kyar na ka rukom jong ka perthai ki bom tre ban per srim perthai ki bom tre ban bot ya ki idea jo ka perthai henrei ki ba bot bai ya ka ktin ka choblai ya ka mon ka choblai ki ba sha ka chingalam jo min sim khoi kum kita ki breu ki ba ublai wang roi pen man bahai ki ba ka jing so ba ka jong ki ka long ha ka ko mu trai ka mon ha ka mon ka choblai ka jing so ba jong ki ban le ya ka jing le ki ba pen so ba yo blai ka pat ka jing so ba jo ki ba kum kita ki breu ublai wang ke ka ba ki le kan man ba kilong kemudian ubla thong harut ki wa ba sela ki so ala ki yom ki slakim trorno kamun ka jinglong men sim ka jongki kan roi kan klan ka jing im jongki ki sei ka jinglong ki ba kinjo men sim ka jing im jongki hagaba ka jing im jongki kin khiah khran met men sim jimut perkhan ka men sim ro ka roi pat ke ba ki le ro kan man ba kan ka jing roi kan ka jing kar khu jo play kum ki de ki breu ki ba kyar na ko basniu ki ba kyar na ro kom ko perthai ki ba jing so ba jo ki kalong banle ek mon chup le ya ga ktien ka chup le ya ge ki ba kin chum sim kum kita ki ba play wa
nan pen roi pen man bahaya ki anai pi de nuksa kumu Joseph hadin bala dia u shari Egypt labu yo Joseph bun sa hagaying jo Potiphar pin puli u Joseph u de ubriu ba shapting yo play ba ye yo play ba kiar na basneo kan go por ka bagani ka tanga jo Potiphar kayo i bo Joseph u dan marwe haye dan briu sho haye ka pen shoy yo Joseph ban le pop pat maka namar ka shime ka kabu ban ye le pop ban pen shoy yo Joseph ban le pop namar dan briu haye Henry ha ka kum ka por Joseph u ang kumno ngan la ban le pop hakmat jo ublei jonga Joseph u shim ka sinjam ban pet yap na jo ka jaka jong ka jing pen shoy ukiar na ka basneo Padi namar ba ukiar na ka basneo ukiar na ka rukom jong ka prothai ukiar na ka jingle maka prothai ka le ye ka jingle ka basneo ka maka prothai ka le pen kentang yela di wai ti ka jing im ka jong show blai hi hagwa phin puli bat nga haga ka kitab Genesis kal no ka ba life kundai ka khot ka ba ar ka Bible ka ong ba ublay ula don ringkat ba Joseph but ke e ka bo Joseph ule ka man ba ke e ka bo Joseph ule ka man ba phin puli shu haga de khot ka ba hadien ka khot ka ba saw ka ba san hang turu ka yatho ba la shem slo ba do Potiphar hi yo Joseph haga ba ke e ka bo Joseph ukwa yo lut la kentiu Joseph hadu ba ul kalalong penban unong sensar hari Egypt but lakar khu ya ying ka jo Potiphar ba lakar khuru ya ka Egypt hi bergawai hapdeng jo nemsniu de namar Joseph hi nano ipi madanga phi gi penkentang bahai ka ching im ka jungi show trai ni kiar na basniu i be brai shi ki pen jamin sem ile ka jingle ki pen so bha be yo blai i kiar na ka jing pen shoy ni nam tre shu ban pen stream prothai nano ipi blai kumba ukar khuyo Joseph kumba udon ringkat ublai bu Joseph unlong kumta ya phiro ublai omtang bu udon ringkat bu phi Henry ke e ke ba phile kan man bha nang ne shakman ar omtang gata phinlong ki bala shem sngo bha do ublai hakan saka ka ba phitre hakan saka ba phidon haying la ne habar la ne hang no hung no phinong ki bala shem sngo bha do ublai ki breu kin sngo tnat e phi kin shem sngo bha kan jing em jong phi ar omtang gata but lengba jong phi ro philong ka chingker khu ki bu bon ro haba ka chingya dei ka jong phi baru play ka chan ba phi pen kem tang bhai ka ching im ka jong phi shu trai haga ba ki breu kin mat chingker khu leng ba ka ching im ka jong phi but pen shem sngo bhai phi ha office lani haga chaka go phi trai lani hangno ba phi don ublei un ra un kan tiu upen man bha pen sei so e phi un kar khu phi okay ek ko phi le kan man bha kumu Joseph u man bha hari Egypt Dina marba ukiar na basniyo Dina marba ushepting utray upen kentang bahayal di Yaga jing imu jung usho utray Aingin long kumta Kumbala penken mau meneh ka kitab Sam kubeningkong Suk uta ubri ubam yat Haka jinga selaki boman Lemni ubam yang haka lenti gina upap Lemni ubam song dan jaka song juga berkibay Kau mod ubakiar na basniyo uta ubri Ubakiar baik na gerkom juga berfay Henry ubaka jing so baha juga haka hukum utray Uba ka jing snow tunat ka jing ugalong ban le bet ka mon ka jing uplay uba jing snow tunat ka jing ugalong ban puli bahai ka khin ka jing uplay ban ko ngoi ka khin ka jing uplay ban duai ban wat ka khamat jing uplay ban le ka mon jing uplay kumu tau priu kum ka ka priu ka Bible ka ong ba ke ka bakile kan man ba blin kru khu yang ai phi na man ka ktien ka jing uplay ngangit scam gi don ka jing kwa bangin roing in man ba ngin khiah khran ngin long ka jing ka khu gi wei Sinjam galong yangin penken tang bahai ka jing im jungi nang ne chakman so trai IT ka jing im jungi so trai yangin kiar ka basniu yangin le ka jing le open so bahai o play yangin ko ngo e ka mon ka so play kanoi phi ka tadi ka lenti ka bo play un yo ban pen roi pen man ba pen khiah khran ni phi bat ka ben sem jong phi ro kanang roi ha ka jing long men sem nang ne chakman ne ko por ngan twine ta jong phi Nawana kamat some ko paling bau Jesus Christ banduai na kamanta ki basnap ika ktin ka some ka ni sngi a playing a crane ka jingker khu ka jing em jong ki da ka kerteng ka Jesus Christ kan toy ani ka sngi haga ba mene shem ki jing kam ka jong ki ni ka sngi a blay kanu ka jing don kam jong ki la ka ni ka jing ko jing khia a playing a dry ka ba men ai ki ni ka sngi ka jing ko jing khia
men pen khiah no ya ka jingpang ne ka met ka jongki ko trai ka jingpang ka met ka jongki kan du kan dam no kan du bor no ki mau kin no di tumor kin no ka trai ka gastric kan du kan dam no ka met ka jongki ka shini ka bp ka normal no ka jing tha ka met ka shing ka kli ka jongki ka rendang ka met ka jongki ka jing tersan borok ka long ka pen khiah no ka kerteng ka Jesus Christ ablay ko try Jesus ablay ka jing tha ki shing ki mat bay try ka long la pen khiah no ani ka singi ka kerteng ko Jesus ka jingpang cancer ka jingpang piles ablay ka long la pen khiah no ka kerteng ko Jesus Christ ke try du khlai un sedang ban khim biang thmai biang un khlan biang ki thit ki jaw ke jongki ke threi kam ka snam kan yat bai ranti ke du khat met ke jongki ken sedang ban im ban khiah khran no ka kerteng ko Jesus Christ le ki kamba ha ka chim jongki ni ka singi ka try plat ki ni ka jing yap ka jing snew plat ki ni ka bod ka jing dom ko try ka bakta ka chim jongki try men ka khu ka jing sumar ka bakiyo but men le ki kamba men yai ashwa jongki ban try ben ya le e nong shun ban ya le ka thma ka jongki ban try men tlong ki bakit yo pat ka jing em ka ba khiah khran ka ba roi ko man bha try Jesus blai ha ki ke baro kin roi kin man bha bat kin khiah khran met men sem chin mot che parkhat tapi ke de snam jume don ring kat bat ki hani ka sngi ko try ai jing job happening ju ka jing pen soi ka jing ka jing pen wet ablai teiru ka yeng ka jongki wan lam ka jing small tho jing mat ka jing ka long yeng ka jing dai ka ba bha ka long yeng pen bet ka de khot ju ka yeng ka ju ke baro ki de khot ka yeng ka jongki pen poi ki shi ka jing ka lab mot ta ki snadori ki pen wan dori ki pen phai ki shamehi pendap iki dumen sim ko try pendap iki de jing start jo me ka jing ye ka jo me par kar khuru ka kam ka jam ka jongki ko try nga dwai ne ka banda ki bom pat yo kamro a blame le ki kamba ba ki yo do ka kam ka jam ka jongki ko try ai kam ye ki bom pat yo kam yo jam try ki bala sha set tulap pun benai ki bom pat yo tulap nga dwai men kta ki officer ki ba in charge ki office ne ki ba de pe able try ka pisa ka tingka ba kin I know le ka government perlo ka government ba kan siu no kan I know able ela ka tulap ka jongki ko try Jesus ablay men kar khu ye kita ki ba don kam no ban yo ka tulap ko try Jesus ablay don ki bala don kam ban yo ka promotion ko try ka kam ko choki ta ma me ki breu ki ba hajrong ki ba pai ba kin shim smo bhai ye ki kerteng ka jongki ba on kentiu no ki on ai promotion no ki ba don kam no ban yo ka transfer hajan ko try Jesus ablay men le ki ka ba kin yo no ye ka transfer hajan ko try Jesus ablay ko pa ablay nga dwai na ka banta ki ba mot bandi ki jaka ki putai ka jongki le ki kamba men ker khur ka jing thmo bandi ba ken yo bandi ka dor ka ba dai biang bat pen kendo ki nong thiet ki ba la ban thiet ka dor ka ba dai biang don ki ba don kam ban siu no ablay ko pa ka ram ka sha ka jongki na ma ki kwa ban light no le ki kamba ker khu ye ka jing trai jing ta ai kam ye ki pen man bhai ka jing trai ba ken la ban siu no don ki ba ai kliang henrai ki bom pat yo meta ta ye ki ba shim kliang ko trai aga ba ken la ban siu ker khu ki ka kam ka jam ka ba ken ba shim kliang kin ban bha ka ba ken yo ban siu no ablay don ki ba pening ka jingman saw ya dai ki ko try Jesus ablay don ki ba sha penwet ki ba try ki ba sha bergem berset sale bom day men pelat ki na kata ka ba snew baro ablay ko try ya dai ki ka ba jing shukor jo man teiru ka yeng ka sem jo ki kurem jo ki ba sha pen thame ka ru kom jo ka per thai ki ha ki breu ki ba shukor men wengi ka kum kita ko try ta ki kurem jo ki ba kin wan shame kin kalawmut kin ye la ka jong ki kurem ka jong ki bat kin sedang ban try yo biang ka long yeng ka ba bahag ba shong sok shong san pat ablay try men ker khui ka kamai ka ji ka rap karyang ka jing tray jing ta ablay ka dukan ka kali ka bakidon ka bri ka bakidon jingri ka bakidon ka dukan ka bakidon ka business ka bakidon ka kam ka bakidon ablay ker khu no ka wei pui ka jing tray ka jong ki ka ek bakit tray ablay ai ba ka jing shams mo bah jume kan don ka jing pinman bah ka jume kan wan haga ka bakit ki tray ko try Jesus ablay try men tay ka jing em jing wei pui wei men sumari ki de wasne dorin kat ki khon ka jong ki ban sa jai ka jing hag badar ka jing pune ka jing tray sumari ki de wasne hangno ba ki don ko try Jesus ablay ka jing da ka jing sumar ka jume kan long ba ki ko try Jesus ablay trying a dwai ro na ka ki bom pat yo khon yo kti kar khoi ki ba kin yo khon no ablay ko try men pen khia e ka met ka bom ju kon save ablay kan sang ban kon save la de ka bor ka chome ken sang ban pun no ablay ko try Jesus ablay man yo khon yo kti kar khoi ki ba de ko por ban song kha song man le ki kamba pen kendo ubriu ka ba rublay ki ba bha ki ba koi ki ba khia ki ba dala ka song ka kam ka jam ki ba ki nong yarap ki ba ban long ka jing kar kho ka ji em ka chong ki ko try Jesus ablay ko pa
ablay men kerku ya ka jing try jing ta jing way point ka sngi ka jing puli ka exams ka jong ki men kerku ablay ka jing kot jing khia kerku ya ka jing try ka jong ki ba interview kam men kerku ai jing start ya ki ba wat kam wat jam men le ki kam ba ki ba dep interview ru kum chu men pli ka jing khang kin yo ka kam go try ya me ha shwa ben pen bait lut ki khoram ju ka jing em joki try ka jing ka jing jen jar ka jing pen ka jing em joki men pen bait lut ablay try men pli ka jing khang ba ka jing pen dap ka ju me ka jing pen khia ka jing polai ka jing ada ka jing kerku ko ju me kan wan hai way ki ba sngap ka kling ka jo me ha ri ka si ko try nga IT no ek ek tip le ka jo me try to ka jing sumar ka ju me kan lom ki to ka jing dorang ka ju me kan lom ke to ka jing alam ka ju me kan lom ki ni ka sngi to ka jing kerku ka ju me ka jing pen khia ka ju me kan wan ki ha ka jing em jo ki ni ka sngi na ai ngo me sngo ka jing duai ki bangi duai ka kerteng u Jesus Christ nong pen em amen amen blin kerku i ni ka sngi wanam shepting utrai non bat pi le ki kamba ka chim jong pi pen kentang bahai ka ching im ka jong pi show try kiar na go basniu le ka ching le ki pen so bahai o play nang ni shakmat phi nu iba haki ke baro phin roi phin man bha nang ni shakmat bat phin khiah khran met sim jing bo chim prakat ka ying ka jong pi kan khiah khran nang ni shakmat war u play un kerkhui ki ta gen ki pen kentang bahai ka chim ka jong ki show try blin kerkhui pi em ta ka puram ka jong play amen amen